Ka kam khaïi mawshun sha ri Bangladesh lyngba ka Majai Land Custom Station ka dei ka kam kaba la kham rim bha bad ka sorkar jylla ka ïoh jingpynmih pisa da kaba buh ïa ki jaka lum khajna kum ki weighbridge bad kiwei pat ki office treikam ban lum pisa na ka bynta utei u marpoh khyndew. Hynrei ka long ka man haba ïakren halor ka roi ka par pat khamtam ka surok ka long kumba ka sorkar jylla ka leh klet bad kam phai khmat satia watla ka dei ka jaka khaïi kaba pynthep pisa ha pla tyngka jong ka sorkar hi. Ban poi sha katei ka Land Custom Station ha Majai ka dei ka jaka ka hima Sohra hap ban rung lyngba ar tylli ki bynta, kata kawei ka surok kaba wan na ki bynta ka Tharia, Elaka Sohbar bad kawei pat kaba wan na Lailad, hima Sohra. Ka long ka man kitei ki surok ki hap ha ka jingpeit jong ka PWD ka la long kaba isohsat haduh katta katta ban ïaid na baroh ar tylli kitei ki bynta. Ka surok na Sohbar bad Nongjri ba pynïasoh da ka jingkieng ba la pynkhun itynnad nalor ka Wahrew sha Majai ka long kaba sohsat haduh katta katta bad hap ban ïaid lyngba ar tylli ki jingkieng kiba la rim bad shongsier bha, khamtam ka jingkieng Umdut kaba pynïasoh bad ka Majai. Na ba sdang kane ka surok ka la don ruh ka jingmaham da u Executive Engineer ka PWD Road Sohra Division ba ki kali multi axle ym shah ban ïaid namar ka jingtlot ka jingkieng Umdut. Watla ki bor pynïaid district ki la buh hukum ba ki trok ki dei ban kit tang 12 metric ton, hynrei kine ki jingkieng khamtam ka jingkieng Umdut kan ym shan slem bad ka lah ban kut ha kano kano ka por bad lada ka dukut kan buh jingeh ïa ki nongshong shnong bad ki kam khaïi ha katei ka thaiñ. Katba ka surok na ki bynta Lailad ka long kaba sniew haduh katta katta, pynban ka sorkar jylla ka la ïaid shakhmat ban siang rung noh ïa ka. Ki don ar tylli ki weighbridge jong ka tnat transport kata ha Lailad bad hashwa ban poi ka jingkieng Umdut kiba peit ba ym dei ban palat ka jingkhia 20 ton, kata ka kali kaba u mawshun bad ki nongtrei hi ki peitngor ïa kane, tangba ha ki weighbridge pat kim don ki CCTV camera. Ka jingkylli kaba mih ba hato balei ka sorkar kam phai khmat ban pynbha ïa katei ka surok bad ka jingkieng, shaei u MLA ka Shella, u Bah Balajied Gopal Synrem u jah bad um kren ei ei shaphang ka long ka man kitei ki surok. Hato ka sorkar kan kyndit bynriew ynda la dukut ka jingkieng Umdut ne ynda la jia ki jingjia ba sngewsih kiba lah ban mih ha kano kano ka por na ka jingsniew ka surok bad ka jingtlot bor ka jingkieng. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर, देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए, ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए, ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।